Balai Donald Trump umnot ban pensitom yakri China hakaliang ka jing penkiu yaka khajana jongkimar padai napo kari China. Kan New Delhi kala kermen yaka jingmi kabala ban penjam ne ban pensange yaka jingsiu khajana kabahe balabo dakari Amerika yakari India namar ka jingya piteng kari India ban thit yaka umpanyang napo kari Russia. Donald Trump bat Putin kila penlong ya ka jing ya keren Alaska hapdeng ka jing kmi lenti ka bakrau bakini ki arngut kin nong yalam kila ban penbra ya kano karukom yate halor kari Ukraine baro arngut kila pen iya ki jing ya keren joki hakar kom ka baba hendrei ki klemla ban ai kano ka jubab ka basai balano pensang eno bat ban pentikna ya ka jing pen kela halor ka jinglek hartma jong ka Russia persa ya kari Ukraine. Putin ulak daw ya ka jingyate ka ba kongsan kabalami na ka jingya kren kadba Donald Trump ulabata ya ka jingkiu ka ba kraw hendrei ulak kamba lapoy sya ka jingya penbej ka ba kadu. Kidon tang khandiat ki jingsa kut laong utrom hakin nong tho khobor don kiba dalong kiba kongsan than hendrei niladon kalat kabab hasibun ban poi syakathong nak benta ka India ka jingelang ka bahe pha hapreng presiden ka Amerika Donald Trump bat presiden kari Russia ha Alaska ha ka sngithoding kala permi sibun ki jing angnut kumno bakan jalong presiden jong ka US Donald Trump hadin balawai ka jing yakendu bat Putin ulaban biang bakar Russia kala du no yakan nong thit umpnyang hadin baka Washington kala pensitom yakan New Delhi namar bakla thit ya ka umpnyang jong ka Russia hendrei ula penksan shushu ba ula ban pensang eno hakababu yakum kidiki khajna baar hakiwi pat kiri ki badang yai peteng yakum kidiki jingthit umpnyang napo kari Russia presiden kari Russia uladu yaka parlok nong thit umpnyang jong kata kadai kari India ka China kumba pitip kale shibun batlada ngale yak kabaki khot ka jing pencari kabar lane ka jing pensitom kabar kanlong kaba penjot shibun naka jing pe jungki lada ngadai banle ngan sale hendrei le sengan donkam banle yakata laban biang Donald Trump